UMNE Kamau Senram Constituency ba HM Shangpliang ubalong ukangsan menen ka alkunriu terek rempang arja apuar. Layo ban plie perdaya atli ki skim border development kata kelenti ai kejat pada kamadan football ka be pisa hadu nriu pholak tingka ka balashna penhe na ka benta ka roi ka pa jong kathan ha ka snong jelap ka badan harum jong Kamau Senram. Kani ka program plie perdaya kamadan football ladan kat u riu rang ba kathan mau kan ro ba kancing lingsing. Benrap ku mukongsan umani jau ba virut thongni ubade ubatre jongani ka jaka kirang ba snong na kidong bat kikentaj bamajan kiriu rang ba kiseng long kumi long kapa bat kiseng samla jong kasnong jelap Snow ban pelat ya kani ka surok ya benta ka jingbit jingbiang jong kinong snong jong katai apo kani ka snong jelap de kitbok ba kani ka surok kan ailat ya kinong snong jong ka jelap pakinyo ya ka jing mantoy kumba nilamang na kaliang ka sarkar ya ka scheme na ka border area nilayo ya kani ka surok mo koy de hakani por na pelai ba ya kani ka surok ya benta jong phi kinong snong ya kani ka than jong ibro koy ban pelai ba ya kani kamadan football kaba nilayo ban ai na kaliang ka scheme border area ban kanlong ka jaka ya benda kikun samla jongi bakin yo ban pendok dalam ya kani kamadan kani kamadan kumni kumbakalong ya kani ke scheme nilayo ban pendrung na ka border area development scheme ban nilayo ban ai ya ka sanction ka bakhampaho anda nilayo i bangi don kam kawai kamadan ka bahe ha kani ka than jungi ka badai banlong kawai kamadan kamanlong ban ailat ya kani ka than bol bro kawai ban pelong ya kino ki kenjat tournament ha kani ka jaka bat na kwa ban ye thui phi ba kani kamadan lai yo ban yo ban pendep hapo sau banai kumang ayu i manga ha ka por badang ti ya kani kamadan pila ban yu i ban sakhi ya katei kelum bakat no ladai banti ya kani kamadan bat kadon karyat ba nang ni satai sakmat andrei menta kasingi ngimi isu ya ki ek baro kelalong kamadan kabahe tam ha kani kathan bawal jungi om tang kata ilayo de ban pli menta singi ya ka surok kabayai tawir nadu nang tei na PWD na ka surok PWD pelun ya kani ka tembro kawai bat kami biang syate sya ka surok PWD kalalong sisya ka kabu ya phi ginong snong jong kani ka snong jelep ba phin yo ba phin buhai snong sathe sathem menshwa omdan manu bakwa balik ben sinayeng sitay baro kitur sajan surok baki kwa bakan suk kali kawan iki andai menta dah kaba ngala ay phi kani ka surok kabanado nang tay ter kabaya pelun ya kani ka sinong jong phi katno kalalong kalat ya phi ba phin ya thiet iki khando sathe sathem bat phin ya sinade ya ki yeng ki sem jong phi kata kalong ka planning kabanga yu i jingai ya benda ka sinong jong phi kaba phi phinyo bandang penhe penroy ya kani ka sinong bakandang cube ka sinong bat kandang yo ban penyar de nang ne satai kita kilong kijing yu i jingai jonga kum unong mi khmat jong phi parlo be to shim ya kini ki scheme bat pendon kam iki bakilong ki scheme ki badon kam ban penpoi hakani kathain jong ka konsumsi jungi nala abangan ong akhmat jong phi ki paiba bakaladon kawai ka committee kabalathung da ka sarkar kmin adu na government of India baya kata ka committee
kadai ke komiti badai banwan jengok ban pej ya ke rukom ba pentrei bat ban penbha penbiang ya ki skim border area kata ke komiti kala ya kene ka than jong ni baro kawai bat kala lej ban pej ya man kawai pukawai ke skim kabang ilayo ban ai na do hajar khatpra hado mentah bat ngaso sarong bangan ong hakmat jong pi babaro ki skim ki badon bat ki balayo sanction na sarkar border area kilayo ban pendep bat ka certificate ba ai ka komiti ka ong ba ki border area scheme ki badon hapo ka Mausanram constituency kilong ki bahatam ai khublei yo border area officer jongi sumdon mandasi hangne andrei da ka jing tri sitom jo ka department border area ba ka jing tri sitom jo ki rangba snong ki badon benta hak kita ki scheme ke banging ilayo ban penpoi hak keleng saudong jong ne ka constituency ilayo ban ai ke jing mentoi ya beta jong phi ki pai ba akwa ban pensyai kawai ka kentien akwa ban pensyai kawai ka kentien kaba dang shen kaba MLA barem ba PNCM Ukraine hangtai Mausanram hakasngi bauan ban lum ban lang ya kita ki parlo kongres onda ularung haka parti kongres kata kalong onda nga ngalami na ka parti kongres bat ngala join ya ka All India Trinamool Congress Ukraine ki kentien wong ayu sang pliang ulale ya benda ka constituency jong ka Mausanram kiskim ayu ba ulawan ra usang pliang ya benda kane ka constituency Mausanram wong hakine ki sausnem usang pliang sumla banle kawai ka skim ban pendep ko ba PNCM mata sngi ngajubab ya phi da ka bangaong kane kadai ka sakhi kane ka sakhi ngakwa ya phi ba pinwan pe hi da ki khmat lejong ba phi pilalong UMLA artom na kane ka constituency ba pilalong ru UCM bhowal na kone ka than ayu pilale ya kane ka than jong phi ya ka than bhowal andrei manga hapo ini ilaisnem ngalayo ban pendap kat kini ki skim ki bahe kata kalau ngejubab ya beta jong phi ba PNCM haba phi kren hakmat ki pai ba phi bo ka jingkeli ayu lale usang pliang kane kadai ka jubab ka bangakwa ban pedi ya phi bat sa haba phi yat nang ne sobha sadarung ban wan pe hi ya kane kamadan parlo be namde ubrio ba syukren andrei na trei artat habanga ai habanga ong sa ale ka kamru ka budin kidon dang don bon kiskim ki bangala ban jer kerteng andrei ka por kamsha andrei tangkata ngakwa bapin kenmau parlok be kei ka bajia hakine ki sausnem kei ka bapio I de ki khmat lajong hakine ki sausnem kilong ki sakhi benda jong phi bat jonga onda ka por ka wan hau ar hajar ar pulai ngin sa yoi bat phiru pin sa sakhilem bapin kershan ya ka hok kare ka surok kabaya nang ne na kasnong jong phi chadu chadangar shwa banlong MLA mga kalong kumno menta kalong kumno hakapor parangarang kanbas nga kanmao ong kumno ai por nga ngriu bna ngan pendap ya kane ka surok lada pijit nga kumnong mi khmat jong phi thik hapo ngriu bnai kane ka surok kelas dang ban trekam bat hapo prabnai kane ka surok layo ban pendep bat kumba kalong menta kane ka surok kala jeli kumni bat lasuk iki kali bat lasuk iki nonglet nong wanru om dai tang kata aku ban penbenah khmat jong phi kane ka por ba ya kane ka surok nadu na mau plang hadu balat kala yo ban perung hapo ka skim
bat ngalayo ban penkren dia PWD minister wa Preston Tensong bat kan sarung ya kani hapo ka scheme jong ka central ban yo ya ka sanction ka ba san folklore tengkah parlok bi omdai tangkata ya kani ka surok kabala sniu menta ku mangi nadu nang tai na kenrang hadu hangne hapendan so sa hadu jelap ya kani sipenta layo ban perung bat ngatharai ka sanction kan sawanno shen bangaladep ban budin nau engineer PWD do ngau senram mango yakan ke surok ke bakalas new na do na kenrang hadu hajelep ngidon kam mangin penbha ban repair ke surok pimdon kam bapin keren pimdon kam ban dawa pimdon kam ban ong nga habang ya yakan ke constituency leseng ngalaban kop bampadon MLA kum mga bayat yakan ke constituency man kasngi ngamju syong thaj hasor silong ngahiar ya ka konsumsi brokaway man kasngi habang ya ya kan ka konsumsi ngatip kambha mga hangno kadon ka jingshon bat hangno kadon ka jingtar dia namar kata perlok bi ngakren ya kini ki kentien namar balai ngakwa bab hiru kum kinong snong pin sngoba sakhilem bas sngoba penyarap ban penkeren lem serum seneng hawlara ki don ki brio ki babeng ban ong ayu lale UMLA ba Shampliang ya benta jongpi kidang don bon ki kam ki bang ngidang dei ban peteng kidang don bon ki kam ki bang ngidang dei ban wanra ki development hakan ka than jongi ka syong stang hapi bapin bo ya kata ka jingkersyam bala rapi pidang so don kam ya ka jing sakri joa ladap hidang sultan kam bangidang yo banwanra ya ka development hakan ka tanjongi kata ka bishar ka jing bishar ka syong ha ka mon jongpi bat ha ka kti jongpi ai kublei ya kinong penyat yang kani ka function kalalong sisa ka ba isyong kun kabalalong sisa ka ba itenat bat kabala idon borom sisa adu atata bangam sumpoy perkhat bangin yo ban don beta kat kani ka jingilang medasi pangai kublai ya pi iwe tai ni kentien kublai shiboni pi baro langba ka jingjob jong iba HM Shampliang kumu MLA jong ka Mausenram bat hagini ki south nem menta bat kiwe ki development kila pentelun hagini ka than bat khantam syaki babun ki kendong kesrat bat khantam ye kani ski blapli leng baga jirap jum iya kani badan football arhang ni ka so banong kani ka badan football kamde ka jing matoy tang ye kani ka shnong kani ka seng samla kade ka jing mantoy ru ye ki weide ki paramarjan jong kani ka shnong habagi simbanta ban peni la ka sap ka phong ka talen ka boble ai pi ki khun samla ba pin peni ha kani ka madan ka blong sha ka wei na ki madan ha kani ka than ka blai tenat hadu kata-kata ban ngasngau banong sar kani kajing ai jongpi hakani kajing no sniang jongpi lang ba kajing karpan bat kajing dawa jongpi haki babun ki benta sekadi gadong berkatayi ke development ngaso banong ba kani kajing kerku ka ba kini ginong song kinai ke blessing ipi lang ba kajing duai ba audio snem arjar pulai bas tangkat tu kat ni banai bang idio lakum bakat wei benai ngi hakat wei benai ngi yap yo ye election jong snam arjar pulai ka nget bakani bakin kerku pi bapin poi byang sa kathom bat ndei tang hakani ge shrong bapin pet pat ru syaki wei de ge shrong ge bodon hakani ge than bat ki kendong krisot jong kani ka Mausenram constituency bat kam dei ke basuk nagaliang jong pi ngan sukwa badi thu bat kan kerani pi hakni pim dei ban so phla babalei tang hangni shnong jelep ka poi ge development kumni ngakwa ban keren syai pi kamdei ke basuk ban penyo lani ban pendelup habarok ki shnong lani ki constituency wat hakaliang kabidon kum kaliang sansar o kaliang persya i don syabar jong ka sarkar ngila banong henrei lengba ka jing trestom jong i kani kamadan bat ke development ka poi kumni kumba kelong henrei ki wei pat de ki shnong nganget sar lengba ka jing job jong pi hau kumu MLA haus nem ar hajar atulai kan long ka jingkar kupat sikiwei de ki shnong ki badon ha kini ki khaput ki badon saudong jong kini ke constituency di shwa bangan syong kentang yewai aso banong to kit bok kit ruang bat ma phiru kumju yabit yabyang yaroi parum pare
yakot yakya hakilang baro bhagarep karyang hakibanta baro jong ke jing trekam bang ngai ru bakidiki khun samla hagane gesnong kan long ke jimantoi ko balong u manager jong ke kur thong ni bat kan long ke jing khusya lang ba ke jing don jong wei u riurang ba kum kunyi jong ke kur thong ni u manager u balong nong panyaj ye ke diga jaka lang ba ke tiba subun jong i ki khun samla kila ban sei bat ban pen i laga sap ka phong kumni kumbakalong bangi kermen scam banang ne syakmat bakini ki baro kilong lang baka jingtrai lang jong pi ke shnong ga thau ka dorbar shnong ki sang samla rangkat lokal MLA bat baro ki badon ka banta ban penroi ha ke di ka jaka bat ke development ka pakendong ke srot jong ke mau saram konstitusi